1st of September. Kublai yafi baro. Mantaga singi kadega singi boram jong u apostol Matthews balatho ya kaneka gospel. Tengala perkhan kini ke badang sa jong lockdown. To gini ya pule lang but le Bible study ka jong ka gospel kat kumu Matthews. Te kan mau kaneka gospel jong Matthews lai povesian pensa lab kini kintian kahima bening. Matthews ko aban ponsotu yengi hagarukam ka bakam karpang ka jihikai jongu jisu shapang ka hima bening. Tila da pipet ka lanang lai dekot ar lanang sao dekot kadniu lanang nri dekot lai pulai wong alawan ban panbana ka hima oblay kala jan te ngan sa ai fi ki homework mo kane homework ru fi hable kine ki singi ban sontu kamshai ka gospel katkum o Matthews te lada ni pet ya ka jingstang jong ka ne ka gospel kade ka jing hiar pateng jong Jesus Christ na tra inda fi pule kane fi tight fim jupet mo bun ki kerteng tre tang artli ki jing sisangan pani fi hangne ki ju ki ai jait jong pa tre ki don kerteng jong saun ki kenthe but kawe kamderu ko ju kade gentle de tangane kiwe sa laingot kilong kibala pankhen ka ain jong ble khamtam ka hukum ban riu kerteng jong ki don hangne but kiwe kibriru kito ki bada kerteng jong ki don hangne o bun dai baru ble kibriu khoi suda bun ki nong pop but te bale Jisu wan na kanega line ka hier pateng naki bale ban ai jingkermen yang abadi fi wan ban penem yaki nongpo wan ra ka jingai jong ble wan ban yalap ya ka hima jong ble te umdan mana ru bala banang o mangi ni long nongpo gi jong yero balong useless umdan kam no jing puslai safangane sagawe kita na rin jingi ki baparkar o ngawan na ki ingasam ki babha ni la download no use sa taram lele o Jisu o tupet fideban pule hangne hangta pensa sungtu te sagawe nga ko banong ifi Matthews ko ban panshai shapang ka hima jong oble ka hima beneng but te ngi haka jingi ni kuslai na banda ka hima jong kane ka porthei te nakata dao Paulus agashiti baning kong jungu haki koren kalanong khatsan record khatsao uangumne lada ki jingkermen jungi hau Chris ki kut tang hakene ka jingim nilong ki beri ki ba kham snium bok banya baro nakane ka dao Matthews un hikai ngi shapang ka hima jung uble te homework along pin pule kitab Ruth kalanang ka basao de khot pra hadu arpuar but kitab jong ki jingkan mau kalanang ka balai hangne pin sa la biang kine ki ju ki kerteng to kade ko homework te mantaga singi pet Jisu khot yau Matthews nong krong kajina ki ju ki isi kum ki mine ki brin amar ki train abanta ki Roman kataru Jisu khot yau te but ulong way apostle te kajing jungble ka up yang abadi fi pada ngin sape dia kena gospel but ngin sontu ke jihika jungu Jisu ban ngin persyang ban imsngi ya ke jihika jungu baru blei badan bor pa baru kon baru mansim bakor un kerku kedai